Menteri Ketenat Social Welfare uba Akremen Celah ula pensyai ba Ketenat Social Welfare kamdon bor AA ban ai ke Schedule Tribe Certificate bat kam shem lepen miru ya ke no ke jing pen bana bade ban ai ya ke Schedule Tribe Certificate ya gi ba ai judge ukpa. Ulong ba Ketenat Social Welfare kalapha XCT bade ban pen kloy ban ai Schedule Tribe Certificate tang ya kito gi bade hok ban yo. Uba Akremen Celah ulong shosho bade tang ki Deputy Commissioner ke bala ban ai ya ke certificate hadian bakla bishar bania ekikot kisla. Ulong ru bakum Menteri Sarkar dan AA banong halor ke jingkwa ban aijat syukpa. Henry ot ngap kesur jong upat babon balang. Bat ulo kubur ru bagalong ke bakongsan banera bat ban pendek pensa ya kariti kedostor tenrai. Ke jinsnyo changa marwe nganamla hi ban ai ke jinsnyo hane namar hangning ni happe yo babun balang ke jingkwa jong upat ba jong ke state nong shong jong ke state jong hi boro ke we ba lada ke majority ke ong ba hab ai dan ngi namla hi ban khang lada ke majority ke ong ba mdei ban ai we have to follow as per the majority and plus ke balong genuine Krang ban yada ya ka jaj bri jongi kata kedik budon kamba kumnung il yada ya ka so we have to study thoroughly krang ba kanum long ke jing do no ya state tham time ya ka jaj bri jongi no badang report. So that is my views. That's what hangni ngi claim ai ka rai ba ngi la ai ya ka rights ya gini ki briu ki ba ai jaj pa bikin yo ya ka certificate schedule tribe. Nothing mentioned na liang jong department jongi. Rina lian jungi bangi kwa ba yakito ki balong jinun ka kam ke de ban long kloi khna mungkin la ban pandon kam yakito ki certificate otherwise ban ong ban ai yakita ki ba ai jai kpa ningim la ban sim kuno arrive from our department rei I deputy commissioner I don ka la ka jong ka banta ban pe ban scrutinize yaki paper lada ki paper jong ki long ki babiang then he will issue lada ki paper ki long ki babiang then sa reject him So he is authorized ban reject ikni. But he meiru imla ban take a call ban ai ki bamde ban ai. He has to study it thoroughly. Kanam bakanam long ka ek ba penseu si yaga jing sneu jong ki bru jong ni. Nothing ni khau claim kata ya kata ka ain jong ka district council and plus district council de maki ki ba don hi ya kata ka bor leni ngan ongkum no naliang jongi ngi claim I I'll just mention more hajing ide but the social welfare ngi claim I bor you know lene ngi claim sim karai it's just that bani ong ka kam ka de ban long kloi lada ka de balong jiniun lene hab ai ne de bam ai ru ka kam ka de ban long kloi tang ka tahi ngi claim ong ba hab ai ya kita ki boy ai jai pa kataru ngi not banong lene ban pendo ye ki ngi didn't mention ngi shu ong bai ba ka kam ka de ban long kloi whatever ma yo ne num yo kata ketiga decision jong deputy commissioner office or maybe na liang jong ka district council ru ladaki don bantah hakni so they are the one to decide.